ba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pynshlur ïa man uwei pa uwei u nong India ban don ka jingnoh synñiang sha ka ban pynlong ïa ka India ka ri kaba kiew ha baroh ki liang ha shuwa u snem 2047. U la ong ba da ka don ka jingartatien, lada ka India kan lah ne em ban long kata ka ri kaba kiew shaphrang ha kine ki 25 snem, yn sa lah ban ai jubab lyngba ka Sankalp Se Siddhi bad ka Sabka Prayas. U la kren ïa kane ha ka por ba u la plie ïa ka Shri Madhusudan Sai Institute of Medical Sciences and Research ha Muddenahalli, kaba don ha Chikkaballapur District jong ka jylla Karnataka. और इसलिए भाजपा की पूर्ण बहुमत वाली मजबूत स्थिर सरकार, ये कर्नाटका के लिए आज समय की मांग है। कर्नाटका के उज्ज्वल भविष्य के लिए ये बहुत आवश्यक है। U Myntri ka tnat ki kam